Hakipor hendai mensyual dan uwei ubri uba jutia mit syakil lengka kiberi ki jong u. Bat kamtam hakapor bo ude bantrai yaki pentor keba ban yo ban bet keba. Bat ka pentor jong u kadan harut jong kawak mentang. Ka pentor keba jong u kadan harut jong kawai katwai keba kerteng kadong jahab. Bat andala janmit kilayawai naga jingtrai lengka jong u. Ki parlok jong u baro ikilay lek pai shala yeng lasam ban yeshet ban yetiu ban yetia ru umju. Henry une ubri marwe u ong lagi lok bau kwa ban lek kwai dok ha hakata ka dong jam. Makiru kilaya khang bat kila penting yo u katla kat yai ban om lek thala kumta na mari ya ka dong jam ki juya mane belai balada kan ka belai kan lap yo u kan penyap. Ulaong ba ki blay kim chulay lada ki briu ki nang ban keren ban khana bar khamtam hakapor bo ufshat yo kwai shekitwai un yo ru ban keren ban khana bat bo un yo ban le lai lui yaka umta klem da ka mu ye ki parlok parjor ne ubriu marwei ula le shekata ka twai ke dong chap abaula boy ka ta ka twai ula su la ka jingbam ho kwai bat ula su ya uta ukwai da uwei uknai ubahe bha Henry shwa ba un chat un bread ukwai hakata ka une ubri ula keren shwa da ka ba uang hey ho yo paong banga wan ban le da ka ba thok da ka ba syukur lane ban syun ban dusman ken mau hapo uni ukwai udon unar bongnung uba ishir kai kisnap lada ubasian wadat Henry lada biij balada omdan bakang te dai uta ubriu utat shula kren kumta ula bread yo kwai halor ka thwei bar habau ula bread yo kwai halor ka thwei lawan mi wei ukhalat uba itriam ha ba jerong chirnyang briu bat klem da iwit ai ula kan rup nyat yo ta uknai uba don da ukwai hapo bar ula rong bak ya u Hangta uta ubri ula yabat kat bala lakabor une sakumban no lang syapo katway. Habasya patan ha une ukhalat. Henry ha kabakadu une ubri ula job tiaw ya udok ha. Bat ula la bansay syajrong bat ula ba syalendak. Bat ula lekit ya u syakasem ba usa tray. Enda ula la ban bam bandi. Ula thang ya une udok ha hadu ba undai terkong hangta. Hadin maula i terkong ubu ya u halor ting ir bat une ubri u thia no une ubri wala yo thia jar baro shimit andala shairu ka ba phla ka long ba syam la kendit sadia laki lok jong u kila ya kersiu ban penki ya u katno une ubri u snap jar jal lakum obayam laki tuat ya kamet kaphat jong u kane ka peja sam satang kendiat ka jing saat mensim ha ka syadam Kikur ki jat ki kha ki man baro na ki shnong ki thao kilayawan syakata ka jakaran bat kilaya sngo phla haba kendit shu sa shi sngi shimit kila tharai ba ulayam bat kumta kila pentip ya ki marjan marpa ki bahaying basam khnang ban yo ban let on thang no ya kamet badang sa Henry hamar ba kidang ya khli ban theb yo u hapo ka krong ban thang une ubriu ula kendit he bar ula keli balai babun briu kat ne bar ka ka baca phla kine ki briu ki bayadan hangta kila yatu ya u baro ya ka ka balaja bat kila tharai ba u ulayam bat kila ya pen kre saban lek thang no ya u anda kila keli kumno ulek kendit hamar ba keli ban thep krong no ya u shwa ban thang no une ubriu ula jobab hangta ngatat sulit ka khmat ha ka to kami lawan mi pau ka dong chap bangalet ban khwai kane ka yang rangai usnyu jong ka upoi hadu kislajan ibniat jong kine shrai kan usdi bat ki wan ban ong yanga mela penyap yu khun ning kong jonga ngan lam khun dame shapo ka thwei tat sula kren kumta klem da ya ngap shu ya kania ka jutang karong bak yanga shapo ka thwei bat ka lek lam yang sya uleng do dun leng uban bishar ya kata kane ka dun leng ka long ka wei pat ka thwei ka bajumane belai anda uleng do dun leng ula bishar ba ula swar la to kit bha ya ka kam jonga uong ba umla ban rai ma u namar ba ombyang kisaki sabut satar
บัดคำตั้มอูอ่องอันเล็ดเป็นเร็มกุมโนยาอูเบรียวฮาบะชมละท่องในชูกอร์ไอเฮนรี่ชัวบอุนประชัดเหล่าควายอุดักเรนดักเนียบัดกจุตังกับบฮอกชัวบอุนเละยากกรรมอุนีอุลงดอกอุลาภาปุลิตบากินเล็ดลำยาอูสหกิเวปัดกิอาร์เลงดอกกิบชงบาษาฮัสดันเมนตังกุบลีหังเนกดอนกตากยิงบิชาร์กับเหตัมจงกิเลยอันดาบากินเนกิอาร์เลงดอกกิสงทุบากกรรมกลองกับทันบัดบากิมละบังเชียมยากรายตังมากีกิลาพะชาวดาอุเบลัยยาเลอุตาอุเบลัยอุบคราวตามฮักรีขัดอาดอลอยฮักิปวาร์เมนชัวอุนีอุยาเลอุลองอุเลยอุบาอิพลาบัดอุบาอิเพียงชิบุนฮักดูร์ขมัดกับอุดันลาซอบยาอูนาดูรันดังฮัดุสลายจัดดากิชญูกิบัทอบเรียสเรียมคุมกิชญูเสียร์กาตุเปียจงอูกลองกับปันสิงห์กับดันตดองบัดชาดีนบัดชักมัดตั้งบาคำตามกับบัดชักมัดอุดิงสติบับพรนายกุมอุคลูร์บัดอุบัดอุดิงดุกเสียร์อุบาเฮอากาคตีการยังจงอูกลองเฮนริวปรุปุราอุลองอุบมจุบุนคตินเฮนรีอุเครนตั้งชิกินเตียนบัดอาร์กันตินอันดาอุเนอุเลยยาเลวันป่วยฮักดอร์บาลจงกีอาร์เลงดอกอุองลอยวัดอินสลัมอุตาอุบริวอุยาทุดักิกตินกิบัลลังกัดคุมโนบักดองจับกัลเกมยาอูบัดกายลามีอูชกดอร์บาลบิชาจงกิเลยอูรุอุลายทุบาชวาบอุนเรดยูควายอุลาเครนยกิกตินฮักตินสัตสุดาบัดเชมลาชูกอร์ยาอุคนจงกาNamar bo usno klan bor halade ukan rup jubor justi ya ukwai jonga ong uni ubriu bat udamot ru banrong bat knai bat rengyang bat briu syapo katwei anda ulayo snow ya ka jubab alyang mamla uni ulai yale ulaang pelat no ya uni ubriu sisendan namar syam la le pop ai ya ka dongjap nangta ulah hukum ya ka dongjap bahkan walambiang ya u syaka sam langka ka ba udan katat syubu no ya u tiap ha ka shilya usu kendit no hangta u yo i bagi ya lem kibriu saudong ya u bat yo asngau syapang ka jingsang perthai jong u apo ka duar jong ki blai hai ki ri jantia ki ba em syati syapo ka nyamra jong ki twai ke ba jeliu te parlok baro ka khana tang kalakut hangto kene kalong ka khana tang ka bala bu jing tho ta ki riulong shwa man shwa jongi ha ki por ndai men shwa ha ka ba yedai ba ka tei nang tei na rilum jantia kublai shibon nang yai snap ye ki khana tang ka menor jong ka ri khasi na kane ka channel na trap imai